Hallelujah. Kohimen ko para ngai kubele sngi burom basuk bakumen jangka Pentecost iapi baro. But kane kalonga sngi bakumen namar kane kadega sngi ka jongi. But ni puson kindiat shua bangin stang ia kamas Bakhuid halor ka jingkardor jangka sngi burom Pentecost. But ka sngi Pentecost. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Hallelujah. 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 Kohimen ko para hakasngi Pentecost ki apostol kila yomad kabor bat ka jinga e kabakerpang halo jonghi. Kalawanra ya ka jingkala ha ka jingem jonghi. Nakibriyo bating beach ikilalong kibriyo ke bashlor. Nakibriyo bamnang keren ya kaktino bale, kila stang ben keren ya kaktino bale, kila yalap slur ya kaktino bale. Kibala ting beach ya kinongshun, kila stang ben yang hakamat kibriyo kiba aptap ben peniap ya ki. Kim shimla ting shu ya ka jingiap. Kane kalong ka jingkala kalawanra da ka jingmi pa je da sngi burom Pentecost. Yaro yautrai? Yaro yautrai. Hallelujah. Kasngi burom Pentecost kalawanra ya ka jing pendimai mensiam. Nakataka daw haka balang Catholic ngishim kia ya kasngi burom Pentecost hadu kata-kata. Kasngi buram Pentecost kalong kabaktik kumga sngi utrai Pasca ne kasngi ka jongu Jisu Christmas. But kasngi buram Pentecost but ka jingra ke Pentecost kawanra ya ka jinglong tumai ha ka jingem jongi. Kabamot kumbangi pule menin ha ka jimpet mit na kasiti jongu Paulus Bakhuid siya Rom pra arpo hinyu ka ong umensiam Bakhuid uyay kersyan yakirikuid. Kabamut baling idon kam Pentecost ha kabalang balong kirikuid. Baling idon kam umensiam Bakhuid ban im yaka jingim barikuid bat riyu balay ha ka jingim. Udah yumen siam Bakhuid yarap ya ka jinglong rikoid yarayo try. But kabalang kadon kam rikoid bale uble ula jid yangi balaka yangi ha kabalang Catholic kadai na marba uble utrang bangilong ki rikoid. Kabaptisma kalong ka jingstang jong ka jinglong rikoid. Ngistang balong rikoid kabaptisma kalau wengno ya kipop tenrai nangi. But ay lahad yangi banginam penkelang dingno ya umensiam Bakhuid hapo jongi. Kadmanang penkelang ding umensiam Bakhuid hapo jongi ngidang ya dia kalindi siya ka jinglong rikoid. Ya royaw try? But ladang is sange ban pendri bole ya lade. Ladang is sange ban yidia umensiam Bakhuid. Ladang is sange ban pentra yaw mensiam Bakhuid hapo jongi ngi sange ban long rikoid. Ya royo try. Nga kermen bait pi baro pi ko ban long rikoid ne kumno. Haba pi yap ki bru ki deben ong kumno siya pang jompi. Kata ka kong kalong ka basiniu palat kabhaba kalayap. Utau bri ulong ubasiniu palat. Kublay shibun ko Jisu melashimno jingim jongu. Ne ki bru ki deben ong kumno siya pang jompi. Utau samla ulong uba shirhem ke jingid katba unang im ulong uba riu balay uba rikuid bat katba nang tur sya jan yau ngisngo ka ere kaya ka bakerpang hau kadon gabor ka katayangi bat ngila kwaban keren ngi kwaban jan badu haba ula dua ngila yo bor na ubale kunda ter kumno ki briu kin keren sya pang jompi katba piyap ne katba pi im pi kwa ki briu ke keren kumne ne ki kwa ki bri keren bau ni briu long bas ni utam omlong tu omlong shu ban tu sya jan yawu
bad udon ka jimud ka ba siniyo, ulong kumuksoy, pikwa. Banyos ngo kumno, haka jingim jambi. Pikwa, kibriyo ki kren kumno, syapang jambi katbanang im. Kumno pikwa banyos ngo. Pakibriyo kren syapang jambi. Bakin kren ba syapang jambi. Omday su kren ba. Lara kibriyo ki ong, kane kalong baba. Don kibriyo bam ngeit hau bleru kilom baba buon kirukam. So tu niyan. Lara piong tangkane kibriyo ki kren syapang kajimba jambi. Don buon kibriyo ki bam ngeit hau Jisu ru kilom baba. Yes or no? Yes or no? Kadenyom day. Kabamot! Pangalangat ya kan? Nakata-kata habaw tao rispa ula wansya u Jisu ko nung ikay baba nganle ngahaban le ayu ban yo ya ka jingim bam jekut u Jisu ula page nga shine ya ke kemajong u badu ong pidon ka ere kaye ka ba kerpang ka ba pide ban le tat hadu ba pile ya kata pinumlak ban yo jingim bam jekut. Banlong ki rikuit, banlong ki riu bale, banlong ki beriu ki ba im ya ka jingim, ngi don ye ka ba kampang lat ya ka ba ngi mudur ngi ba ki ngi perkat ngi im. Kata kalong ka binta jong ka Pentecost. Ya royau try? Ya royau try. Hallelujah. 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 Kakatino bale ka ong. Baduta ubait jana ya ki donu jong ki beriu utip ya ki jingmod jong mensiam namaru mensiam u kerpadlem naga benda ki rikoi katkum ka mono bale nga kermen be kane ka ketin kalong ka ba jilliu ka ba yar ba ban snawutu ya ka jingkod jong bale ha ka jingem jongi ka jingkwa jong bale ya ka mon jong bale baro ka urlong kadbang yaiti siya ka jimpeniay jong mensiam Bakhuid ha ka jingim jongi. Ban minin nga lakaren. Sa siya nga karen nagabinda ki ba wan temay. Kadba kita ki arpo san ngut ki kun samla ha Pittsburgh ha ka Daksin University kila yo iayu ha ka majongi. Kila ban im kadba mon ki veipat ki kun samla university students. Kaya ka ba pelong yaki banjit kerpang ya ka por jonggi ban duai ban kot kerpadi o mensiam Bakhuid. Nang no kiliyo kata ka jingmod lada ki apostol kilaban yo mat Pentecost mangiru ngilaban yo mat Pentecost. Namar uju mensiam utre hao ki apostol minda udang tre hapo jongiru. Uju mensiam ubadon bindalang ban tau ya kaperte udang tau ya kaperte temai rumenda bad kila perkam ladau mensiam ulatre ha kasngi buram Pentecost ha ka jingim jongi apostol utau mensiam Bakhuid udang ha padeng jongiru ladang ipelot ya kapor ha ka jingri bole utau mensiam Bakhuid unsa Sdang ban ki hapo jongiru. Hallelujah. Hallelujah. Ujung mensiam untre namaru mensiam Bakhuid ulang ubele bayim. Mensiam jong Jisu katre hau mensiam Bakhuid. Nagataga daw ko himen ko para ngimlaban im klampin tre kamu mensiam Bakhuid. Ngilaban im malumala. Ngilaban pendab ya kajenging kristan malumala. Lada pitrang ban penjana ya kajengim kristan jambi. Ngidon kami ano iya kajing tre jong mensiam Bakhuid hapo jongi. Yaro yaw try. Hallelujah. Din agataga daw Pentecost kalongga ba kongsan ha kajengim jongi. Pentecost kadeban urlong man kakelip mata kajengim jongi. Bad ngide balong ki kristan Pentecost. Don ki kristan Pentecost ru ha kaperte Pentecostal churches. But buon ki beriu ki tenna dia ki dia ki namar ki pin ki yim yau mensiam Bakhuid. Henry mano balong Pentecostal church. Daka jingsisha mano kita ki the court jonga Pentecostal church mangi ki Catholic.
Kani kalonga Sngi jonga jinka jonga balang. Kumno lakaya ka balang. De lemba ka jingjia Pentecost. Pentecost kalonga Sngi bastang jonga balang. De nakataka daw. Habaki weki yong o ngide Pentecostal church pide banong ngilom Pentecostal church nadu bastang. Ngimdon kam yaka balang Pentecost minda namar ngilom Pentecost nadu bastang. Kabalang kalong Pentecostal church. Kabalang Pentecost kade kabalang Catholic. Omdon kano ka jingar tatin halor kane ngimdon kamban ya tainia halor kane kapang namar kabalang galastang daka Pentecost yaro yautrai ninda habang yusngo kiwe pat ki balang ki ba pengi yam momensiam Bakhuid ngisngo ngia daka bakletlut ya kan nongrim jongi ngiklet ya kan nongrim jongka jingstang jongka balang Lada ngistang bans ngongia ya umensiam Bakhuid ubatre hakabalang. De hangdo kineki arpo san mut ki samla na ha Pittsburgh ha Dexin University. Kilastang ban duai, kilastang ban yaro, kilastang ban mane yaw ble, kilastang ban mane yaw Jisu, kilastang ban pinkiyim. Bad Kalapao kadba kila shong retreat buna padanjom pipila shong retreat tik kumbaki shong kade ha katkindais pa hindripo hinyu February katskenriu hadu katkindai tarik February katkindais pa hindripo hinyu nadu katkenyu hadu katpra tarik kila shong retreat Kabamud, ngide ban sotu, habang ngidon ka jingang nuod, ban pengiyim yaw mensiam Bakhuid, ngide ban don poro, ban don lambado mensiam Bakhuid, ki retreat, ki longki, ki jinglong kabayarap yangi, ban pengiyim yaw mensiam Bakhuid hapo jongi, yaroy utray. Hallelujah. Hallelujah. Bad kadba kidang duway, ngalaong, kaway kakun samla, Kalayo mensiam kindit kinzan, bad kala late hakamat, Jisu hakaduan, hakamat ka sacrament, bad kala ong kotray ngay tilod yaka jingim jonga hame. I surrender all my life to you, Lord. Immediately, the power came upon all the youth. Yaroy utray. Habakala ong kotray ngay tilod yaka jingim jonga hame. That was the moment of Pentecost. Yaroy utray. So Pentecost is a moment of total surrender to the Lord. Anyone is willing to surrender totally to the Lord, hangda ka urlong Pentecost. Yaroy utray. Lada mga ban mapi ngikoloy ban aitilot pura haw Jisu hangda kan urlong Pentecost. Habaki apostol ki aitilot pura haw Jisu ha haka kamera neng haka jingduway ka Pentecost kala urlong bada umensiam Bakhudula lumlang hangdo kaburom jangobule kala lumlang hangdo Hakata ka kamaraneng. So, surrender is the prerequisite ngiyong hakafareng. Surrender is the prerequisite for Pentecost. Yaroy utray. Habaka Maria Teisoti, kala aiti Lord, hakami ngalongga shakri jang utray, what happened? Kaya ka balajia? Kabor bahaklitam kala kaserngiyo yaka. Habagala ang ngalong ka teisoti, ngalong ka syakri, bahay bakan urlong, katkum gamon jame, there Pentecost happened. Tomano ba yomad Pentecost ningkong? Maria teisoti. Maria teisoti, kala yomad Pentecost ningkong. Ki apostol kimbat yomad. Nakataga daw,
haka kamarane mano badon rengkat baki apostol Kamaria teisoti, kadbaki apostol ki kulmar jingmod, kumno ban duai, kumno ban penkare, kamaria teisoti, kala ay mensiam yaki apostol. Kala ay mensiam, namar kalong ka teisoti, kabala pidyang ningkong, but kabala yomad ningkong, yaka Pentecost haka jingim jongka. So first Pentecost was in Nazareth. Hallelujah. Ladanga ongkum ne ngatarai kanum bakala theologically. Yes or no? Ka first Pentecost. Ka Pentecost baningkong kala urlong hangno ha Nazareth. Ha kasnong barit. Ha kasnong bamdon sisya kano ka burom. Henry kibriu kilatip ya ka Pentecost ha Jerusalem. Yes or no? Pentecost baningkong kala urlong kala jiaha Nazareth haka jingim jongka Maria teisoti. Kataka Pentecost kalongka jingpen kare lindi nagabinda ka Pentecost ha Jerusalem. Yara yautrai. Hallelujah. Ninda kendup yaka Pentecost ha Nazareth baka Pentecost Jerusalem kakot ka ver yanga badi epi ban pinurlong yaka Pentecost hamallaki snong jongi mallaki yemane jongi hamallaki ingasem jongi yaro yautrai. Hallelujah ka Pentecost minda kadeban urlong kumba kitaki university students ha Pittsburgh kilayamad Pentecost haka juka door ngideben yamad Pentecost habala urlong kataka Pentecost kabala jia kataka Pentecost kila kren dakak tin gatillich kila duai jam badka jimbatai sapanga jingjia kalong bon apdeng jongki kila yamad yaka jingid bapala jongo Jisu. They experienced a tremendous love of the Lord. Kane kalong ke jimbatai sapanga jingjia Pittsburgh kila yamad palat ya ke jingir jong ujisu ngapo jongki bada iwei maki kila Sdang ban share oh ngayomad jingir ngamte pale ketin katili jonga kayaro pendon buram yautrai hapo jonga ngayomad ya ke jingir haba kila yamad jingir kila Sdang ban jaumat. Where there is true love there is tears of joy. Katsaba don ka jingin ba sisha hangda don ki ummat jong ki jingkamen but kaniru kala urlong nangda kini ki kun samla kila Sdang ban kelalong kibru batimai kila Sdang ban pule ya ka tinu bale kila yo ki jingit palat ya ka Bible. They began to read the Bible. Kila Sdang ban duai kila Sdang ban tur shaki Yemane ben shimben damas wanlada kilong ki kun samala bon kam bon ki assignment bon ki exam Henry kim shimla ban lei shano kalam ka mas Bakhuid kalam ka jingdu ai rosary kalam da penda pule ya ka Bible but kila Sdang ban long ki kun ki batimai kabalang ka pay ki bishop kila pay haba kada Sdang ban jia kum gene ki jingjia ki bishop jong ki diocese kila Sdang ban observe ya kini ki kina samla but ki ong hoy kala urlong Pentecost shisha peti gini ki kun samla kilong ki kun batimai menda kim desu ki kun barim kadon ka jingya per ha ka jinglong jongki kadon ka jingya per ha ka karen ki khana jongki but kilong ki batimai bad nangda ka balang ka pediang ya kata ka Pentecost ya kata ka jingjia ha ka jingim jongki ne arpo sangut plus arngut ki professor jongki bad ka balang ong hoy kadeban urlong Pentecost habaro kabalang ngimlaban set shu ya ka Pentecost ngimlaban shu snabjar hakamat ka Pentecost kalong ka jingjia ba shisha Pentecost kalaban jia ha kano ka jaka Pentecost kalaban jia ha ka jingim jongno lada ki kroy banai ti Lord yaro yautrai hallelujah Hallelujah. Dinaga daga dao ko himmen ko para
Bon Gibryu, Kylla Sdang duai hakane ka door pen ka Pentecost, pinkrena ka bindaka Pentecost. Kylla Sdang duai yaro bonsin haba ngipule siapanga jingjia Pentecost haki kamjungi apostol ngipule haba wan haba ki apostol bad rangkat bad ki bangit ki yalum lang ha shijaka kindit kinsan kala wan urlong yaka lerba lezan kala wan ban behalo jongi haba kasngi jonga Pentecost kala poi baro ki ringit kila yalum lang kroi shijaka kensan la wan ga jingsawa na suin kabakum ga erba ersan kababe bad kala penda yak ying baro kawai hakaba ki yashong nangda kila yo I kum get lejding kiba paitanat kibala wan hiar halaru way pa way naki baro kila dap daw mensiam Bakhuid bad Kylla Sdang karen hakiktin baper kumba umensiam ukendo yaki ban karen kane kalong ro ka jingjia ha ka Pentecost haba wan urlong ya ka Pentecost Kylla Sdang karen ya ka ketin ka tillije baper many foreign languages were spoken Kylla karen bon gi ketin ka tillije baper ya ki nongtong dakka ha Galili Kylla Sdang karen kindit kinsan ya ki foreign languages Kylla Sdang karen Greek, Kylla Sdang karen Spanish, Kylla Sdang karen Italian, Kylla Sdang karen bon ki ketin haba kim pat mlin minoru. Namaru mensiam Bakhuid ulong unongai ya ka ketin ka tilij. Ya royo try. Because Holy Spirit is the author of languages. Who is the author of languages? Holy Spirit. Holy Spirit is the source of language. Minda ngi barong ikran ngakaran kasi. Pis ngabia nga. Bad mano balong uba tao pinsna ya kanekatin ude umensiam Bakhuid. So niyam. Lese don ki break yong hode ki pat immenjongi. Henry what haba Kylla Sdang penwandur ya keketin ha kata ka jingtre jongi mano batre ude umensiam Bakhuid. Haka jimbam boy parkan. Kabamod, Holy Spirit is the author of every language. Yaro yaw try. Hallelujah. Nagataga daw, ki apostol ki bamju mlin ban karen ikaktin kila karen. But ki briyu ki ong komno. Kila ong. Te kumno ke ni barong yosno kabak pra. Kamjangi apostol pra. Te kumno ke ngi barong yosno baki kren hakaktin try jongihi Kylla kren hakaktin try hi kia kita ketin ngidena Partia Media bad Elam na Mesopotamia Judea bad Cappadocia na Pontus bad Asia na Phrygia na Pamphylia na Egypt bad nakitain Libya hajan Kirini don nangi kibana Rome. Don ki Gentile. So there was a garden of language there. Umensiam Bakudala wanra yaki Sindhiu baper yakaktin baper baro lakmut kibru kibayalum lang ha Jerusalem kila yasngo yaka ketin ubale dah ketin lajong haba ki apostol Kylla yaro namar bale umensiam Bakhuid. Kani kalong kabashisha. Don't gi por ki bru ki bamnang karen fareng ki Sdang karen fareng season don haba ki yo jimbensle temaina umensiam Bakhuid. Ki bru ki bamjule school kindi yaturu ki Sdang manage ki foreign languages ya ki tin fareng. Don Jisu ukindiu ya ki bru kumne. Kibru nonggendong ki Sdang long ki nongyalap ya kaktin ubale haba ki dap daka bor jong mensiam Bakhuid ka Pentecost kalaban urlong manga kelipman lese haba pishong duai ha kamera jambi lada pidon ka jimblin ben duai man gasngi das personal prayer kata ka personal prayer jambi kan kelalom Pentecost ha ke jingem jambi pin Sdang sautu
Nadu ka por pistang ban duwai, ka jingim jambi ka stang ban kala. Pistang ban sautu, menjua pim kenmao ketinu bale, Endre menda pelaban kenmao ketinu bale yakaba pule. Menjua pim don ka jingua ban pule, but pusoni ketinu bale, minda pim tip bale, Pidang yo yakataga jinga e ban puli yakatinu bale, but yakaba pipule kim klachu. Kaneka longa jinga e kabalaban tre haka jingim jumpi. Yaro yautrai. Hallelujah. Hallelujah. Then agataga daw ko himmen ko para Pentecost kadeban urlong haka jingim jong malleki kristan. Pentecost kamde ka kaspa jong katto kadnong ut ki charismatic. That is the greatest mistake the world can make today. The greatest mistake the Christians make today is that they think that Pentecost and Holy Spirit is only belonging to charismatic. But kanikalonga jimma kabala banjia haka jingem jongi. Ladangi perkap Holy Spirit ne Pentecost kalong tang jo kaspa jong katto kanong ut ki charismatic kila bakhala shirke haka jinge jongi kimbak don abk jonga jinge haka jingim jongi. They are not even a nursery student when they begin to think like this. A nursery student will not think like this. Tam tendeng mangi ki kristan ngi perkap kabayade bat ka charism, kabayade bat ki kam jong mensiam Bakhuid, kabayade bat ki sap ki pong jong mensiam Bakhuid, ni no baharo nagabinda ki charismatic, bat kumjuru lemba kawe ka attitude sarcastic, lak dakaba new baniaki. Understand? This is the greatest mistake a Christian, especially a Catholic, can make in his or her life. Daka ba new pain, yaka jing tre jonga sap ka pong jonga mensiam Bakhuid kumgi charismatic. Yaro yaw try. Naga taga daho ka haba kine ki archbishops and bishops jonga America haba ki yoi kane kalonga jingjia bashisha shisandon. Kila shimgia yakane bat kila wanrano yakane ke jingtip sha Vatican nangda ka Vatican kala ong kabalang Catholic kadeban long charismatic namar ngidon kam Pentecost shushu ha ka jingim jongi kalam ka Pentecost kabalam kanom roy yaro yaw try hallelujah ko himmen ko para bale u Jisu ulajit ban penerlong ya ka Pentecost ha Jerusalem ya ka Nazareth ya ka Galilee namar Jerusalem kalong kajaka ne kajaka kabakerpang ha ka Bible Jerusalem kalong kajaka kabala kadaw daki nungya tulupa bakade ban stang ya ka jingyalap ya ka tino bale na Jerusalem kalong kajaka padengdu jong ka jingim jong ki beriu namar ka jingim jong ki beriu kala pensyong nongrim halor ka jingsha shitom jingiam bajimmi pat bat ka jingkiu jong Jisu bada man ka jingim jong ki kristan kadeban stang dang no na Jerusalem te Jisu la jid ya ka Jerusalem dan pinwandur yaka Pentecost hanggo badu Jisuang apha Jerusalem hadu banda yopidiyang yaka borna beneng yaro yaw try hallelujah bad ngiha ban skoto ko himmen ko para ka Jerusalem kalong shisha ka jaka balak kadaw da ka Bible buon gi jaka bad kibriyu ki pinkare nagabenda kaneka jaka kabakerpang ka jongubale yaro yaw try hallelujah ngilaban yo i haba u Ezekiel nongya tulupa haka kitab kaba saupo hinyo haba u angelo try ula yalamya u shaka temple shakija jonga temple bad ulayo i kami naka krum jangga taka duan ga dupat kami yaka wadoy kade kato kalonga Jerusalem kalonga jaka basyong ublay Jerusalem kalonga jaka balong badanga u lum Sion na lum Sion
kami ya ka jimpen bana ladang ipeit na ka kitab Ezekiel nong ya tulepa Isaiah nong ya tulepa ngilaban yo ibiang ya kane ka ju ka jimbatay kangdo Jerusalem kalongga jaka bade ben urlong ya kieke bangaro balakadaw bad ubale ula mot ban urlong ya kane bad haka kitab Isaiah nong ya tulepaar hakisngi ki ben sawan ulumba kaying utray unsayang rinsung palat ya kiway pat kilumba baden sa kindiu yau kamjrong ben ya kilumbaro hangda ki jait benriyo kinsa ya tu ishawu buon ba ki pat benriyo kinsa wanda kaba ong artat yangin ya lekiu shawulumba jong utray shakiyeng jong ubale u Jacob kanangba undup hikai yangi kumnong in bangin yai hakilindi jongu Jerusalem kalo ulong bakenjang ubajorong ubadon ka jingkar ko ulum bakendang namaru Jisu la pengantang ya uni ulum kinongnya tulupa ki kedaw siya pangkane badu Jisu ben penurlong ya ke jingto bakudo ha Jerusalem tat hado bapindop yo pediyang ya kabon na beneng hallelujah hallelujah tinagadaga daw ko himen ko para nagabenda jongi vei pai vei kapar ka Pentecost kalongga por jonga jimpen di mai mensiam kalongga por jonga jimpen di mai ka ketin ka telij haba umensiam bakudo la wan hiar ki apostol kila krenda kiktin ka telij baper habang ikren siya pang ka telij ketin ka telij ngireben sahuto ngidon har jai kiktin ka telij ha ka Bible kawai kiktin ka telij ya ka jingla jongi ban kren ya ki foreign languages kabang ampat pule henry ha ka jimpen slay umensiam Bakhuid habang le chano kano ka jeka ngistang ban kren ya ka kaketin kabang imbat melain ban keren badang ilawan keren ya kaketin ha kaban pensautu ya kibryo mano ba ay kata kabor umensiam Bakhuid yarayaw try nanda sa kaway pat kabinda kalong ha kashiti baningkong jongo Paulus Bakhuid sa Corinth kabakatsaw ar kaketin ubalay kaong ubryo ba keren ya kaketin katilij keren ha kibryo henry ha uble ubryo ba keren ya kaktin katilij keren ha kibryo henry ha uble omdan bas ngautu yauta namaru keren ya ki jimmaya ha umensiam kabamot kane kalangda kawai pat kaktin kabaw Paulus bakuduong ha Pentecost kila keren ya kaktin katilij baper babaro kibryo kilas ngautu hala ki jangi ketin nangda baar kalong ubryo shimet habang iduway ngistang ban keren ban ngistang ban ud daka sur kabang yalade shimet jim sautu nagata bon ki bryo ki kinno ki charismatic ki duway la ayu la kito ki ba duway ru la kimtip kito ki ba yosngoro kimtip la ayu sautu niyem Bade siya panggataga la ne la kano kagatin ka ba mina ka sindur jong gabriyo o Paulos bakuduang ayo ubryo bakren ya kakatin gatilij kren hakibryo kabamod kane ka jingduway la ne kano ka sur ka ba piyos ngaw kita kibryo kim kren siya kita kibryo ki kren bait da siya uble saduniem kane kalonga jimmandoy shimet kadbang istang banduay kumne hakaktin ka tilij kaya ka bedang jia utaw buryo baduay udang yo jingkadang namar omdesyu mau baduay nakataka daw again pideben ken mau ayu Romans pra arpo hinryu daniam day habang imnang banduay umensiam bakudu duay hapojongi daki jingut kaba omlaban batay unexplainable words and murmurings who can explain mano balaban batay habapi duay la da what is this
How will you explain? Kumno pin batay. Tehina kata kada Paulus Bakhuid omlaban batay. Namar kine kilongga jingud omlaban batay. Henry mano banang ban batay. Ubulay unang ban batay. Ubulay ubas ngap yang unang ban batay. Bad ubulay ubas ngap yang unang ban batay namar uday ubulay ki uduway hapo jongi dakine ki jingud kaba omlaban batay. Yaroyaw try. Yaroyaw try. Yaroyaw try. Ko himmen ko parang ang iskem, shisin bangin nang yo kane ka jingid, ya kum kene ka katin katilid, suki pasuki ka jingim jongi kan janay. So, this gift of tongue, kane ka tin katilid kaba u Paulus Bakhuid ka yarap kumno, kan yarap yanga badiyapi ban penkantang yalade. It is a sanctifying prayer. Kane ka jingod, kalong ka jingod, kaba pengandang yangi shimet. Ka pengandang yangi shimet, but ka pengud yangi shimet, but ka yarab yangi ban yakandu yaubale. Ladanga duway katkum gaktin kabangas na lese bunsin ngam yakandu yaubale. Henry habang yakaren, habang duway kumne omdeshu mangi ba duway, Henry habang duway kumne hallelujah, hallelujah, hallelujah. Suki pa suki, umensiyam Bakhuid un shimdi ya kaktin katilit, ba nangda ngi shimetru ngimtip kaya kabangi duway. Understand? Ngi shimetru ngimtip kaya kabangi duway. Namar ngimlaban sa utu umensiyam Bakhuid. That is Jingmaya. Understand? We cannot understand the Holy Spirit, but Holy Spirit can understand us. That is the difference. You have to understand this. Pila sa utu niyam? Ngingim laban snautu umensiyam Bakhuid. Henry umensiyam Bakhuid ulaban snautu yangi. Te nakata bon ki brio kis ngaungi akiong kine ki charismatic ki duai kumne. Yes, you cannot understand. Haba pimbat sautu kumno ngin batay ki. Yaro yaw try. Hallelujah. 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 Ko himmen ko para nakata daw. Kajingman doy kalong, shisin bang istang banyok tin gatilit, nginom snautay banduay. Namar bale, omdeshu mangi baduay, sa manopad duay, umensiyam Bakhuid. Ublay umju, snautay. Mangi kibriyungi, snautay. Mangi kibriyungi sam, tiya. Umensiyam Bakhuid, umju sam, tiya. So niya, Holy Spirit will never feel sleepy, but we feel sleepy. God never feels sleepy. Tinagataga daw, lada ngilong kikun kibaroy ha umensiyam Bakhuid, baki sap ki pong jango, baki tin ka tilid jango, kaktin ubale ka kane ka jingiyo ktin ka tilid, kan yarap yangi ban pli kiwi pangat ki jimmaya jangga baning. Understand? Shisin bangidon, te kiba hikai halor kane kaktin ki katin ka tilij ulong ka shabi bapli yaki jingay jong ka banay na kabinda jongi shabi kaktin ka tilij kabakumba u Paulus Bakhuid ha ka shiti banding gong sha korin the katsaw ar ulong ayu ulong ka shabi ha ka personal prayer ha ka jingduay shimet habang istang banduay shimet u kalalong kum chabi ladang imlin banduay mangas ngi shimet kumne suki pasuki ngin sa stang bandrung da kaway ka kindon cha kaway pat ka jongga jimmaya jongga bening ublayon stang ban pinbaw kaway hadin kaway pat nangi tangin sa roy ha ka sap ka pong jong umensiyam Bakhuid nakatagada hapadeng jongi don giburyu kibayo ka jingay kerpang don gibayo ipaw haba ke duaya ki bapang yo jinggoy jingkia haba ki brio ki tursha ki kinang banaya ka council yaki kinang banaya kilaban karan ya ka jingsta duble haki bat kadba ki usno ya ka jingsta duble karan haki kisno tengen ha ka mensiam jongi kisno imbiang ha ka jingim jongi ki lai loi na ka jingko solai jingim jongi haba ki duai halo jongi ki lai loi na obammen namar bale umensiyam Bakhuid pinpaw haki ustang bantre hapo jongi daki sap ka pong jongu kadba ngi tu syakum kini kibriyu ngiru nginyo
Jing lai lui namarom deshu kibri kitre henry uble umensiam Bakhuid utre hapo jongi yaro yautrai. Hallelujah. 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 Kane kalonga jinglong jong umensiam Bakhuid. Kane kadeben urlong haka jingim jongi. Ladang is ngong yang imyo. Menchu aporstang ya ke charismatic prayer. Ngam sautanat. Ngam ju duai ngas ngap jahar bait lada hawang yoi ki duai ru ngashu kinyum hapo jonga kine ki bryu kishu kren kumne ki yaro kumne ayu kane ngashu bishar pendram ye ki wai henry habang Sdang ban yo ka jingim jonga kala my life changed totally with the gift of tongue yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai Kade habang Sdang ban duai da kaktin ka tilij ka jingim jonga kala. Lada minda lada ngashong shi kanda duai kumne ngam so taishu. Ngam don kam mano ban duai lang ban nga ngala ban duai marwe shimet. Kam so tanad ban tenteng habangan niya kaliru nga niya da ka ba duai tin ka tilij. Bun ki tin ka rung haka da ka sindur jonga habang duai kumne. Kata kalong ka bor ka ba pelong yang ngaru ban yang slam kumne. Omde na marbang along Bakhuid ba kiang ayang hakama jombi. Henry kadbang ayang da ka bor jong mensiam Bakhuid ka medjo nga kam kongushu ya ka ba nga kuhaban le ka met ka shu yai kat kum ka jimpen yai jong mensiam Bakhuid. Da ki kanda ngalaban yang. Henry kam shimut hadin pat ngam don jinge ngadon henry kadbanang yalap kadbanang tur shawai kadbanang nya kali ngam don jinge ki jinge baro kalong hadin kane yaro yautrai henry kadbanang le ministry ngam jus ngautai lese pin sautai ladanga kran slam sautoniam henry ngam jus ngautai ngam ju duktin habang ayang hakamat ki beriut tang kawe ngaku abanong kade na marba kaboru mensiam Bakhuid patre hapo jonga lemba kaktin habang alastang ban kongo mensiam Bakhuid ka jingim jonga kalakala habang alatam sneng yaw mensiam Bakhuid ngalong Dakaid yaro yautrai yaro yautrai hallelujah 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 Ngidan buon gibriyo sa udang jongiro haba bunsin haba pisngap yakaktin ublay pikongo samtia namarbale umensiam umbatwan stamban tre hapo jombi soduniam umbat stang tre hapo jongi namar ngi kam kongo ya ka do jongi om ya umensiam Bakhuid dei na kata kadaw lada umensiam Bakhuid tre Malak ketin kabang yusno ngida ku haban pidiang namar umensiam Bakhuid unang petmit ban bam ketinu balai satu niam namar ketinu balai kalong gajing bam jong umensiam Bakhuid ladang is samtia ladang im kos ngap ladang is ngotolot ladang is ngongia kamut umensiam Bakhuid umbat stamban tre hapo jongi mensiam Bakhuid ustang ban tre hapo jongi yaro yautrai hallelujah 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 ko himman ko para ka jimman toy banduai da kaktin ka tilij kalong lese pi mudur pidon gawe ka problem hap kama jombi lese pi kitram IT kata ka ram jombi bad stang ban yaro da kaktin ka tilij pin sa stang ban yoi suki pasuki Jisu in pli ka lindi batti mayepi lese pi don kawe ka jimbang IT ka jimbang jombi man gasngi bad duai yaro da kaktin ka tilij kata ka por kay ka badang jia Pentecost haba pidang duai kumne kay ka badang urlong hapo jombi Pentecost kan stang ban urlong umensiam Bakhuid stang ban ki ni puli naka kitab Genesis ive kalalong kumno haka bastang kadon ayo ka kamdum ezono kaperte kamdon ka dur ka dar kalong ka batli kalong ka badum omdon ka dur ka dar kalong ka batli kalalong ka badum henry yak kelip ma umensiam Bakhuid ulas tamban ki ha lord bad ublay ula karan yak katin umensiam Bakhuid ulas tamban ki
Namar vale kakatino bale kalonga medicine kaba pingi yaw men siyem Bakhuid. Haba ubale ulakran let there be light. Umen siyem Bakhuid ulaki pinwandur ka jingshai. Understand? Haba pitte ya kakatino bale hapo jambi umen siyem Bakhuid ki. Haka jaka bamdondur, haka jaka badum, haka jaka batili, kinstang ban mi ki plang batimai, ka jinglong batimai, ka jingkuit kan stang ban roy, bad ublayun stang ban tre hapo jambi. Lezi pisausi palan, shom shiteng ganda bat stang ban yaro haka tintili, hadin pat pin stang ban yu pila kelalong uburi batimai kaburi batimai pimdon kata ka jingso si shu hapo jombi yaro yaw try hallelujah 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 kani kalong ka jingmandoy ban im hau men siem Bakhuid kumno ngela ban im hau men siem Bakhuid kumno ngela ban pen klang ding yaw men siem Bakhuid nakabinta kani nga kumunong yalap nganong pidon kamban leisyong retreat hagi retreat center so tuniem pidon kamban late shong retreat. Omday na marba nga long director jong ka retreat center nga ong Henry na marba kane kade karukam kaba ngiyo hado menda umen siyem Bakhuid utre haka jingim jong gibru. Pittsburgh kalastang lemba ka retreat. Understand? Te haka juga do. Bo na padang jong ngiyo nging sngongia. Lesi piyong kabyang neyam kano ka retreat. Ka retreat charismatic kalong ka jaka kaba pingim kaba yarapi ki briban sawutu yaw men siyem Bakhuid badman pingim yaw men siyem Bakhuid kane kalong ka jaka ublay ulajit kerpang ban pingim ya kane ka jimbalad men siyem hapo jongi yaro yaw try hallelujah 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 temenda ngihaban sawutu hatto labiang ban im malumala kakatino bale ko ang nekata daw Ezekiel kakran shai kadar haka jingjia haka jingim jongu Ezekiel haba u Ezekiel ula artatin banrung pura donba nyat yawun adin ula nyat yawun adin u Ezekiel ula perkat labiang tang kongdong kijat lada ji tang kongdong kijat kalabiang tendeng don gibriu kiba perkan ngalaleit kawai ke retreat nganda ngastang banle kadbambon kambiang ngidi ban yaisha hadu bapistang ban ngam jinliu pura hapo omla ban yangshu biha ban poisha kata ka jinglom ban jingi haumen siyem Bakhuid. So we need to swim in the river of the Holy Spirit. Pentecost kabamot everyone is able to swim in the river of the Holy Spirit. Ngalaong river, na mau Jisu laong river. Understand? Ngalaong river, ngalaong kawa, na maharu Jisu hi ong umen siyem Bakhuid ulong kawa. So tuniem, Jisu hi ong kalong gawa, badu men siyem Bakhuid kalong gawa. Naki donu janggi bangit kan mi ya kawa tu itbayim, kawa baim, a living water. A living river begin to flow outside. Ni haben treisitom ko himen ko para. Piki bas ngap yanga. Omde ben sngohun malumala banim ya ka jingim kristan malumala. Kadon ka binta ka ba palat ya kene baro. You need to become another river. Man pa iway bas ngap yanga. Pidi bendon ka jingtrang hapo jombi banlong ka wa. Kadeben mi kawai kawa na mallaki jaka na kisnong jombi kadeben mi kawai kawa wa jong men siyem Bakhuid na kiinga sen jombi kadeben wantu kawai kawa na rambalang kawai kawa riang do kawai kawa umdang kawai kawa shalang kawai kawa mairang kawai kawa na kenshi kawai kawa ha maukalam kawai kawa ha mallaki jaka demandon ki wa kabatoy nangno kadeben tuit kane kawa nakadonu jong ki beriu bangait omde nakidonu jong ki beriu bamngait. Now
Kadon ga jinge hangi. Bu na padeng jongi ngim ngay. Haba poya ka benda ba trekam jong mensiam bakhuid. Don buon ki brio kim ngay. Lada pim ngay. Ka jimma kalong kanumiwa. You understand? The river comes out only when there is deep faith in the working of the Holy Spirit. So tuniyam. Kumno kaneka wa katuid tang haba ngidon jingay. Ki apostol kila ngay. Ki apostol kila shongkop. Kila duay. Kila ngay hau Jisu. Kila shania hau Jisu. Haba kila shania hau Jisu. Kalami yakawa. Na Petrus kawe kawa. Na Pilipos kawe kawa. Na Thomas kawe kawa. Na Jacob kawe kawa. Na Ioannis kawe kawa. Na Bartolomeo kawe kawa. Na Matthias kawe kawa. Hakas ngi Pentecost. Don shispa arpu tiliki wa ha Jerusalem. Kalain bhagito ki wa. Haba kita ki wa kila yang. Haba ki kran shikin din arkan din. Laiga jar ngot ki briyu ki ong inle kumno. Ngilong gidompo. Ba kita ki wa ki ong kala ka bamod. Ngay thau Jisu. Pidiang ye ka baptisma ha kane ka wa. Na kane ka wa. Pidiang ye ka baptisma na kane ka wa. Na wa Jordan. Kade bandon hapadeng jongiru. Kane kalonga jingkot jonga Pentecost. You understand? Pila sautu baro. Larapi sautu kumdong in skabjar. Minda ka ega jimma jongi. Ki waha jongi baro larkiang lut. All the rivers are dry now. In the Catholic Church, all the rivers are dry. Haba ka wa baro ka terkiang. Omdon ki wa batimai ki mi. You understand? Te bon ki longumi longupa jongi ki larkiang lord ki shong haying ki shong kalau ki leit wadi ki wa du ishaway. Namar bale ngim ju ai wa. Ngim pat kalalong ka wa. Hallelujah. You understood? Kane kalong ka bau Jisu ko aban keren happy. Omde banga keren, Jisu keren. Umen siamba kudu keren. Nagabinda jongi. Minda. Lada pi bahro bas ngap yenga. Pi kerlalong ki wa. Ngilaban pin kalaya kanong stoin baro kawe. Daki wa ba. Ngi baro habang ilumlang. Ki wa duit baro ki wan lang da kawe ka jaka kan kalayo. A river. A stream turns into a river. A river turns into a lake. A lake turns into a sea. Understand? Kumno kimi yaki duriao. Na waduit shakawa sha lake na lake sha duriao. Lada pishom waduit marwe hato kanmi ki duriao. Kanmi duriao. Take ha kane kasni Pentecost ka jingkot jong mensiam bakhuid. Tolong ki kun ki batray sitom ban perlong yaka duriao. Ha ka duriao ngi ha banjingi. Saduniam. Ha ka duriao ngi don't come jad ba. Big ships are needed. Understand? But kane ka big ship kalong ka balang. Yaro you try. Hallelujah. Toko himmen ko para kajingwan jombi mindagas ngi kade ban yarap yepi ban shim ya kajingrai ka bas kem ban kalalong ayo ong jam kawa pikloy ban long wa pikloy ban pulong duriao lara pikloy ban long wa pide ban long kloy ban long ban pulong duriao namar shisin ba piklalong ka wa ka kamla ban set si junom. Yes or no? Kadeben tui shabar. Haba ka tui shabar ka pinseiso yakiba saudong jongi. Pinseiso yakiba saudong jongi. Ladang ilong wah marwe minto yano.
Tinagata ka daw ko himen ko para lada pikwa pan perlong duriaw ka chance jombi kalong retreat center. So tu niam kalat kalindi kalong retreat center. Pide ban ben kalain no. Pide ban ben kalain dakata ka jingkwa balong wa. Nakata ka jingwa balong wa dui syaka jinglong wa. Na wa ba. Naka wa ba syaka lake. Naka lake syaka duriaw. Pikoloy banlong duriaw. Tongin perlong duriaw ya kan ke retreat center. Keramba kibrikin wan jingi hang ni. Enda kila jingi, enda ladep jingi, katsa baki late kinamban jingi. Ya roy utray. Ya roy utray. Hallelujah. Hallelujah. To hagan ka Pentecost ngishim ya kan ka jingrai scam. Ngalawan syane banlong ka pindahap banlong ka wa. No omde ban late pai wa larkiang. Andre wa ba a big river. Tenang da kibri ong. Oi min chua hakas nong jong yom don wa min ta lami wa. Haba pi late pai. So tu niem kibri kin wan ban sum hakatakawa. Kin stam ban side kemat hakatakawa. Kin stam ban side jahin hakatakawa. Kin wan ban shem jing tengan hakatakawa. Kiwan ban tong nagabinda kum ka kinte Samaria. Kalawan ban tong ha ka pukri Jacob hang daw Jisu ong lada pibu dia nga pinsa yo jingim baim ko bayim pinsa yo kala yino ka kiu jongka kala bud ya ka bayim. Understand? Kane kalong ka jingkwa jong Jisu nangi. Kapre pilagi kemajumpi duai kadangi penkarai naga benda kemas Bakhuid ai bahkan nega Pentecost hajar po hindriu kan perlong ya pi ban shim ya ka jingrai banlong ka waba ba pinum ya ka jingem jong kibe ba pinzaizo ya ka jingem jong kibe ba kedup ya kibe ka ba pinbiang ya ka jingem jong kibe da ka ba kerlalong ka waba naga benda ka jing seiso ya kibe.